Khreh Doh Lama, imat na tharai 1 kilo 500 ngan shu peit noh ka lah ban dei Khreh Lama. Ynda kata ruh ngi na ka liang jong ngi ngin pynshai. Ngin pynshai ruh na bynta jong phi khnang ban ym sah ym bun. Namar peit mynta ka lip ka lait ngi la pynbiang ki tur ba ngin ym kwah ba ka sngi ka sound system kan phet. Namar ngi la thmu ïa ka kam katne ngin hap ban pynbeit pynbiang na ka bynta ka jong phi ki program. Wait a minute. Ka dei ka Maruti van 1384. Shablang na phi harbak. Wait, wait. Hello, to. Namar mynta ka la wan ka bike, te ngim banse. Te naduh jong ki ba don ki.